ke kitab jeng jing maya jeng ki parsi kat ba unang kai bat sembut namar ba kajing hade kajing tre tre ba sini unang kai long kumi sala sembut untuk pilih tidak masuk hanya coba yang kerat marwah tunggu tre buat kita lah gede kan kecil benar coba biết hiện tại cái mà thật yêu tôi nhìn xong tôi mà xong lắm à rồi lấy mà wow kumai kini gadi yang keba ke abam du kurung sudah jayu kum ta oh ya pi kena jai dah ngai kundit bagatu gajing bang mucim bab kenang ki tak ada tak tahi oh entah mo ngalang perkata jaga ke basmi man haba puli shapang ga jingpen pau ga jong ublay yala de shau bre ga bolong gen ga jing shisha shapang jong u kirusta jong ga ktini jong blay kila pin benta ki di atli kurkom ka baning kong kadai kata ga jingpen pau ga bolong kelum lane ka general revolution pat ka baar pat kadai kata ga jingpen pau ga bolong kerpang lane ka special revolution kajing pau ka belong kerpang kalap long yung bacong kajing pos new kalap deling bacong kajing ipau lani kalap deling bacong ka Theophanes kaya ka Theophanes aling ikalingkot kamot kajing pau jong ublay yala dia lalong haka ktien ka bokuran lani haka unu korkom ka bala banyo ni ka bala banyo snow henry na kajing pau ka kerpang baro ki bakam khatau ba kidi kini ki ar ka beningkong ka dai ling bacong ka ktien ka jong ublay kabelong ke Bible pada baar pat leng bacong uci sequest kemengi iya po Hebrew nong ke ba ningkong ka jipit pau ke bakal lompat kala bendai ling bacong ki badan hai ki ceka peneng lani ha ka duriau lani la ben ong ru ha ka mariang kemengi iya po sam ka bakat kendai kat ke ba ningkong tu benriu bat rom kol nong ke ba ningkong kat bakat pra hadu kat par we lani kelab de limba jong kajing pendap kajing biang kajong uplay kajing tenkam jong kajing thau baro lam de kajing ai kasni kajing ai ya uslap kajing ai ya kal air bat kum tater kum ngi po Matias kum ngi ba san dekat ke ba sausan lani kelab de limba jong kabor jong kajing atiplan lani ke conscience kajing yang terpareng ke badan ha ka sapo jong man kut ke danu jong we ubreu kum ngi ina po rom kum nang ke ba ar khat ba khat sau ber khat san nang hikai namar bo utep iya kani ke jing shisha bo ubreu la brio jing hikai sapang jong ke jing shisha ke jong ublei de ba pet de bak mi sha ke jing thau jong blei namar kata kadau onsa kren kumne sha lau sembut tumba kabahi ba fi yo rum kani ke jing pan namar nga kadon iya ke ban hikai halo jong ni ka jong kani ke jing itu ingat mentah kayak berapa peluang fi ban sim juga ikum kini jadi dieng tu sekerat dah kapet yang cerong teh ke ibha le dah klik cepu apat dah kurin sudah kat bang ini ya song jak taik mana ngatarai fi nang termau ya ke ba ngia puli melam step ngia puson sepang kajing hikai jong u Jesus Christ bu ai halolom kaba wai persi sepang kajing kan sau spa haka kendau kena mau to persang ya tu ingam ta ki lai teli ki balak bentuk no ni ki balak mensim no lap long kum kene ka spa jong ka kendau lai teli deh kenyang kita ada ke sarang buat kidung tu kerat
Toh pi nyebab yang bade ka kintin kenyang ka bau chi su punan kam hari ka phasi gede ka balashim na kitin griksis ka babut ka no kenja kenyang ka baher ka bolong ha ka dur ka dar jong ka thabali ka daw bau chi su punan kam ye ka ni ka kintin ka dai namar ba ki ju ha ki ti ki por ki nyaw ki jan ki nap na ki ta ki jan phong ki jong ki kum ka ta ka spa ka pho ka chongki henrei kini ki kenyang pat kini ki babam ya kita ki jan chongki ka kintin sarang pat ka bau pundan kam ha kani ka parsi ka dei blashim nek tin greek bruses ka umur ka no ka babam ne ka no ka ba ngot kan kamut ba kam thau tang ya ka no ka jingbam ka sarang henrei ka thau ru ka no ka babam ne ka bangut ya ki jan ne ki tiar kitar namar ha ki por min chwa ki jinyo ka kser ko min yo mo hini sinyo mata ka rupa ki mau kodor sa ni ka we ka wain nang tai ka umpniang bari ka jaka puta kum ka jingdon jong ka spa ka jim ki nang ta ka daw ji supat open dan kam ya ka ki kentin ki nong tu ki penpai ka dei namar ba ka kenro yeng iti ki por sa kalong ga basuk ya ga ban penpai lingba kalong ga basuk namar ba ya ki kenro jeng ki yeng ki ba kisna iti ki por ki dei ki balashna da do berta bat kunjuru da uplang komta unun kai usdang ya ga ban keren ini kintin chong sbai shalau sembut da ga bau ong kumne terus ngap mentapat ngan batai ya ka phang padang jong ne ka kharsi ini akni ki por ki bakum menta bro ki brio ilong ki badan la ka jong tas pa ka phau la se lap nong ka spa ka phau kamun sin ni kamut dor yo pisah la manong ru ba kadai ngi bangel nyokor ki namar ba kilong ka jing kersan yang jing bajangi hanrei habau jisu pa uang what can show ya ka spa ka bahak handau jiskul sungi umut ban ong bakam dai yangi ba ngin i hala ka do nut ya ki ai ki bai dai bat ka kenjado nang ta ban be thong ki ban yo ka ya kan ka spa kan do ban ya ki ki bolong kan jam sim lamar hapedang jeng kita kadon ka jingduk nong ka kharau adian larang lain kusai phi gue masuk bakta bahin pek bunsin habang la be thong yang ni ka spa jong ka khandau kham sin ngidu no ya kai kata kali ka nyengkot ke jingkhia ka nyengkot ke jingkhia lam nong kali ka we na ka spa ba uble la ai ni hala ngi be thong yang ni ka spa jong ka khandau habang ngidu pas ka ya kai bukan jam siam kendat apa kom ta kom dong ila ban itu bat kom gi brio idan ne ka jing iet ya ka bakin jadok ne ya ka bakin jam siam to halot ing tai benta pin mi binya ba kini ki por pamta lada ki brio hakana kurkam ki penankam ya ka spa ka phau ke jongki pin itu kadunut ki kalau kalong ka bakom lo lada jaba ki penankam ya kapor lam nong kani kapor ko menta kapor yang samla kapor kerta nya jenis 6 kerta tang nang menta ban be spa nang ta ya ki jimdon ki em ki lam nong ko ya ka bisa kepilan tang na ka menta ka jing mentoi simet ka jongki hanrei kat bai ka kam jong trai pa ki kentai nang ta om tang bu kentai ki bu teng bat ki ai dau hak bon kurkom hang ta ngin itu syai ba
kilong kibri kiba ya ke bukan jado ban ya ke bukan jableng. Tadam bakal kenat buat ang tema. Oh to kabiang Try nang ni lah bang. Kerat abakum tapat. Kalau seniau mau ini ban dan spa dan bawah kan ya pertai. em kamlong kabas niu bandon kespa kapau kamlong kabas niu orang idon kijing kisam ki babah ki tanan kamlong kabas niu orang idon sibun kapisa kapilan kamlong kabas niu ba ngildon ki jan kinap ki tanan kamlong kabas niu bangindon ki kali ke motor ki baram dor bat ki wei jeng tan kamlong kabas niu ladapi baik naka kita probab nong kabalai kat ka bakandai kintian ki anggum ni pendan buram ya utrai dalak spa tehen repat lada kata ke jingum spa ke jongi kapelong ingi bangin be thong ka hadu bak ta ka spa kan rong ingi kan ra ingi bat mangipat ngin ngop jelop aka hakta kijing ku araha kijing ku lorot ya spa tedai hang taken ba kasami kasalong kabasniyo namar ba sibon kinmi kijing sniyo naka nata kadau yusu ong kamne kin show kaspa hari bekerja beleng Kamut ayu kerat kensau ya spa happening. Ki nong ikai jong omen berim kum jong u anuksa kum jong u helal ri nong kai jong kiju u bapau kmat e akapo jong ka entertainmental priat bat kum ju ki wei pat ki rabi ni ki nong kai jong kiju baro ki pediang bakas spa ka bakin jado ni ka spa ka bakin pertai kadai ke bala ya ke bencet no lani ke bala bendu no lani ke bala bencet toru ha ke jup jong ke bible ki brio kham tat ne ki ba kham dan kham em ki jule da kum ni da kum tai ya ka ba ken ya dai ta ka spa ka pho ka ba ki dan ki la kun ti ke ki le ki long ha ne kur kom ki jubo ne ki ju invest ya ka ta ka pisa jong ki ne ka spa jong ki ha kita ki na pen sbai lani ki ju bo kum ka jamin ha ka temple lani ki ju tap ne ki ju bore ha ki krem ya ka ta ka spa ka pho jong ki ha ka ba ka khnyang lani ka sarang ka bam pa la dai le ka pisa la ni ki tiar gi bawa ka sarang ka bala ban bam de jab gi tap ha ka do lani la ban dai ru ba ki nong to ki to ru kum jo ka jing terwa ka jing chi su ban kin show ya ka spa hab nang ka longkum kata ka jing pin det ya ki skor ki biya snow ya ka jing keren ka jong u ya ka parsi pat kum jo ru uni usubur ru lese u kundet haba u kunrat jing u la keren ya ki ten namar kata mari ka liu tau sembut unang ka la jubab se u kumne mentang na nuksa hakin ki por ko mentang sebun ba ki beriu ki kilem na ki jadi ibu ya pisah jong ki haki bang lani kemung ong ki jakakan jo pisah buat keserkaru kapan seluruh ki beriu ban bu ya ki pisah jong ki po ki bang hoi ngi mak bentip ya ki jing temu belandap jong serkar ringi skam gele ya ke bawah hi lei ka wai ka phang ka ba kungsang lo ta ka long ba habang ibu iya ka pisah jakakan jo pisah balong ke basengan ke baskem kan pelai ngin akan jeng satin jong jeng satu hanrei ngalong ipi war jarla kataru hapo ki bang ni ke jakakan susah amla banlai na ke jeng tu sibun punya semua di por komentar badan kata ka jeng jak pisah kepada komni dak mentai ke bahar kom ka jaka bu pisah ni ke jakakan show ka bapakatam kalong ka ba hakikin jamleng namar hangka umdan babam umdan betu bat umdan long tu bat hang taru
dan kinong syukur. Ti habaong kan show ya kispa aki jaka benang. Oh, Jisu umut bak baru ke bapidan. Laki long haki ni guna gerkam haki ni guna benta. Berbor kan ma bakin long nak benta ke borom jong boleh. Kabamut lu bangin thau ya la ka jong ka jing em daki kispa basisha jong ka hima om na kaspa bam shisha jong ka nik perthai. Oh, kum ta ma kan rat. Oh, ka wei na ki jing tin ju ka bakhrao jang ka jing em jang ki banget ha ukus chisu lak long ha ki pori ba menchual ne wat hai ki ski ba mentaru ka dai ka jing e sbai ne ka jing e spa dari mana ka daw pol sa kentu sha utamati ba un maham si ki parab ngai da ka ba ong kum ne uthe jang ki kinja bas ni baro long kata ka ba e sbai ya ka ba dan ki ba ha ba ki be la ya lamba kla ya ki na ka jinget baladung ya ki hai babon ki jing ngosi ki parsi ki ti por ba men shoi ki nget ba utrai un kerku da ki bakin jado sha kita ki ba u e den man ka daw ke pagi sabbe sha ka ban lum ya ka spa ha ka kendo knang ya ka ban pin shisha ya ka ta ka jingkam ka jongki ki don ya ka ne ka jing e na mar ba ki khmat ki jongki ki la sapin matla no how play jang ka ne ka perthai tengah tarai ke bahabangi ya. Tarai so sipang marba kasengi lo la dan saya bertak. Deh, kebiang kan rat. Kedam pala. Api nak kan mau tarai ke juga jing jebab ke jing fi haba mana por ba fi sim gini ke diang nanti. Ka ba fi ong ba na pet na lori ma ka dang bah ka ba sapok pa ka abam kenyang. Oh, hoi kan rat. Kan bang. Nang ka ma. Hoi. Te kawai na kajing kai haro ni gitu. Tapi pet bah mentah. Kani kajing pet om bangi besar. Rai kelang bangin kemi ya karo komlong rekoman. Buun bah ki brio. Fila pipet na kawa sabar kajing ki. Kani gumba kilang babha. Nadu karo kom keren. Nadu karo komlong ki kam ki peni. Bersabar. Kilang babha sudah. Teh Henry, kamu siapa? Kadonot niki, kamu long ta. Teh, dari, ikabakum kita kerja beriu. Kilong kibat ban kensau, ya kei ka spa jong kendo. Ban, ya kei ba, kerja belang. Teh, kajing kai lu puar ni kalong, berbor. Ini leban kiar na ka ba i palat ya ka ka balong ka spa jong ka khando na ba bun sin hi ha balong ka spa hang ta ka dono jong phiru kandan Kerat. Haba kum tapat. Kum no nga karukom bangan le ya bangan ke show. Kita spa apa nih? kanu jing le ba ha ka jong phi ka balong na kam tau trai ba boleh hi yo ka borom katakan kalong ka jing show jong phi ka ba benan tengit phila ka sai lo sa menta Tati kan rat nggak saya kedar bi. tu yang nya di train na senang nyat ya pun kot no an ka sengi la jan no tat Kijua bagi keren sepang ga jingkin show ya ka spa habneng ne how play teng kamut ba ubriu uba ai kelut min sim ula ya ka ban chane how play ba unya rap ya uha ka por jang ga jingtan kam ga jong upat lani kamut ru ya ka ban kin show ya ka spa ha ka perthai ka ban sawan namar kata wat pelut ya kata ka bor ya ka por ka jong pitang ha ka ban lum ya ka spa ka baha ka di ka kendo ni tang ha pendit pendiang ya ka jingtan kam ha ka jing ka baha ka di ka perthai henrai ka ba kham ha ni do
kadai ka bangin ya pun kret na ka menta kata ka jing im ka babam jikut ban kan show ya ka spa habnang ka mut ban long kita kinung yok pateng yau blay blane kinung yok kentilam bat ukris chisu hai ka beneng ka balong kan kata ka nong kenti ka bam pot lane ka bam bit ngit bat ka bam set no ong petras ha ka sti ka beningkong nong ka beningkong dekat ka ba sao habadan ka spa hang ta ka donut champiru kan tan waran west bimin ba aga jing batai halo jangan ni kaparsi Ukraine ye ki kitin gi besong kya hadu ka ta aga wong materialism will enslave the heart, the mind and the will. Kajing tebe iki bakan cado kan pelong merau ya ka donut ya ka jumut kat berkenjuru ya kaman kadi ka jing ya ka spa kadi ka jing ya ka sbai ka bala poi sya ka jing syak te lakam le sya ka ta ka jing long marau Martin Luther wang je ka bade men baw la ka clay di kintin bi shong kya du ka ta ha ka baw what a man's love, that is his God. Kaya ka ba ubri uit katakan kadai operation mo ang ngay ba kanay ka chingkay ka ulong ka chingkat ko na ta champi ang tuway ni ka por na ta champi play ni ka por ka bamenta ni sngongo bingiyo ini ka chingkay ka bakran chapang jo kanay ka parsi kumno bingi day bingi kinshow ya ka spa ha kichika paneng ha kanay ka kindaw naba ka spa ka bingi kinshow ha kanay ka kindaw ka longgen ka bala ya ka bansya bam na ka knyang kalonggen ka bala bansya bam na ka sarang bat ka bala bansya turu hari kata ka spa ka bingkin show hagi cika beneng kanum la kanu kanuru ya ka bakan tupat ngatwai na to jigini ba pek ba kami ya kan ka video ai bikin long trabi kita ki shakri jumai iba iet ya bingkin show ya ka spa ha ki ma ki beneng pa nga kermen utrai ka bikin long trabi kita kinong sakhi ya ki wei par du kumno ya ka bikin melian bingkin show ya ka spa ha ki bakin jabeneng halakas ngi ha ka kerteng jung jisu ngatwai ngapain di paro amen blame kerkuya pi tak ada begini syam yang pat hawi pakapor lam la kerkuya kerteng jung jisu utrai jangi